พีบอรนิพนางสมัยพีชากับกุบอมตากจันเมียชวมนภายกุบอปบไงเป็ดช่วยกันมันประกองสันon pendam tedong ke sarkar hakmat ke jindawa bamshongnya ongba pon halor ke jingi shrut shapang ke tamasa chay dasa York District Session Court jongka West Giant Hills District ya ke jingtay ke bethamai hakliria Penyiap biat ketenat sipai sun ya kipat nong pet kai hapung yam daga jek penher ki leng sun ya pom hakir kom beper Sedang kajing ya kop nya kali ahor 4x4 off-road challenge kebesan ha natural Khasi tipa kariboi Ki kubor ki babnya hapdeng kajingya tainya kabajur ha kabede bakajing perkutno ya kata masa cherry blossom ha ka khat khandai tarik unai weng kabade ke sngi uble umentri katanat ki kamjngo kai perthei iba apo lingdo ilaong bakadon kajing thmu san himai sima shalendet jong kajing mi kajing persha ban penkut kata masa cherry blossom ha ka sngi uble uni umentri ulaban jeru baka sarkar kan pendam tedong setia hakmat kini gijing dawa ki bom shong nia bat ki bom don jing mut ruem la ru ban pen pau hang ni ba ka ken hon joint action committee ka badai ka ken hon jong bon teli ki seng bhalang jong karibhoi district kala smai ban sedang da ka jing ki persha la da ka sarkar kamla ban pediang ki gijing dawa jongka ban pen ken riak no ya ka sngi pen kut ya kata masa cherry blossom Well, people have different opinions. As I said, anybody can object to anything. But is it unprecedented? Have we not had concerts on Sundays in Shillong in the past? So I suspect that there is a political motive behind this move, that there are forces who are trying to impede the growth of tourism. Kaseng Khasi Students Union kelapen pau ke jing sngo diau mensiem jongka halor ka jing bampiang ki school bat ki wei ki jing don kam ki bakong san ha ki school sarkar ki bedon ha ki than nong kendong Kelakan no ru baka school pendeng kirit government LP school kebetulan ha Mountain Road block hapo ke Mountain Road civil subdivision. Kadai ka wei ni ki school kebeduna bha ki jingdon kam la kadai ha kaliang ka umbam umdi ke bekhut ne ka scheme midday meal na 2,000 khat nyo. Ka KSU kalalet benekren halor kini kamat bat USD SEO nongston bat kala dawa badai banle AA no mardor hakaba kala kularu hakmat kani gaseng ba on sele kula ba managing committee ba ni kermanskan ba in budden ba nakali ujung sangro ni ay budden ba ni ayo kasi kulay ka kapang ni madam ni employ ba simkhya ya kani kam gamar kalong ka jikuku nanta ikhna sol jote kasno Ka jingpen mi result jongka district selection committee ya shipotli ki kam balat thli jongka lower division assistant balapen mi nado usnem arajar khatpra kam shim lapen hun minsi mi ki nongshong snong ka southwest Garo Hills hakaba ki lakenno bagi ru kompanyat kam baro ki long ki basha siliang hadien batang iwe ikertong ibala sha jiet ya ka result lapen bana ka khatnyo tarik urisau badda ka jing sngo diaw minsi malor ka result kinong snong kila penlong da kajing kendu lang pan persha halor kani hakani kajing lang la don ringkat lang kinong snong bat kiseng bhalang jong kani gathan ken thop ru ya kiseng san himasima kipat nong ya ki kila keno ru ba onda lawat binya la syam baki klembot rinti ya kabha thungkam thungjam
Komisi benta na ka jingrakhe ka lingkho snem ba khandai phuwe jong ka tanat sipai sun jong kri India lani ka Indian Air Force ka shlem tre kam jong kani ka tanat sipai lani ka headquarters Eastern Air Command kala penlong ya jing pen ina ma sun de ki ling sun ya pom jong ka tanat sipai sun ha ka pung yam komisi benta na ka jing persang ka jong ka man kener laki ktis pat ba mata kasngi Kajang penher sunyi ke ling sunya pom ka kentop ki helikopter ALH bat Chinook ki Dornier transport aircraft ki Su-30 bat ki Rafale fighter jet. Kini ki ling sun ki la her hala ki rukom ban penpau ki sap ki pong penher ling sun. Ka benta ka bakat du kadai ka jing penher helikopter da ka kenhun sarang helikopter display team. Ya ka kenhuan sarang display team laju tepat itu ru kum ka wei na ki kenhuan penher helikopter ka betam ha ka pertai berkawai. Ya ka jingtai ka bathmai jong ka district session court jong ka West Giant Hills district lapli pat ba daunong bishar ba clear do lani u chief justice jong ka high court ka jala Meghalaya u justice Sanjeev Banerjee ha ka sngi palai ha clear tirshi. Kamashwa u Sanjeev Banerjee u lapli pat baru ya umau sa kan mau ban pinpau ke jingtai ya ka yeng ka patmai jong ka district session court. Laya senran lang ya u do simbut menteri rangba ka jalau ba sniaw balang dhar. Kinong bishar jong ka Meghalaya High Court u Justice HS Thank you but u Justice W Dingdo. Ha ka jing a jing kren stang jong u. Unong bishar u ba kli do u lapen pau ka jing long ba kong san jong ki district session court. Ki bansa le ki benta ki ba kong san ha ka banwan ra ki jing bishar ki ba hok. Nado tenrai na lor bakin penduna shipon ru ka jing sateng jong ki mungkot duma. Ya ka jingte ya ka niga ying bishar lateh ka jaka ka bayar khat wei pon iwe hriu ar akar ka jinglut ka ba lai pho san klur pra pho khandai lak bat pra pho 8000 tingka. Kani ka jingte ka don saw mala bat hinyo tli ki kamra bishar. La ban ru hang ni ba ka jingdon ki mukot duma ha ka niga district kalong khandai spa hinyo pra tli. Ka kinhun adventurous hinyo trip off-roaders. Kalap li pedrai ka jingnya kali ahol 4x4 off-road challenge 8000 pulai kebesan ha kesngi palai ha pedeng ka jing internet ke mariang ha Khasi Natural Park Haripoi district. Kani ka jingnya kali la ong bakan sa pensyong shit ya baro ki brio ki bicu snot tenat ya kani. Batkan sa ne ru kumbalai sngi lenter, batkan sa kot ha kesngi satjan. Kadi ka jingnya ko kala kring ya palat riau pongit kinang isimbenta na kani ka jela bat na syabar ka jela ru kumjo bat kala kring ru ya bon ba ki pat ba nong pet kai ka jing tmu ban pelong ya kani ka jingnya ko kelong ban kintiu ya ki kamnya kali haki rai rai dam ha jela Meghalaya bat kathan chite lam ingi jong kari India. Komisi benta ban rakhe ka jingdap khat lai snem jong ka dor bar snong nong ba ka snong marshallong ka lapen long ya ka jingila kai football parlok hamadan yele ka jong ka school tili lang secondary school ka badon ha ka snong nong ba marshallong ha southwest Khasi Hills district ha kasni palai ya ka jingile kai football lapli perda do superintendent of police southwest Khasi Hills district uba GD Kharwan lang lakhang perda no pat da u MLA ka mau kerwat uba Reniting Lingdo Tongkhar. Hagba punya kontribut lagi senang kanlong kajing sarong ni api kilo senang hagba punya sei borba dalam jong hik kendiat na kaleng jongiro ini tahu kilat nanti kumbai basencara de kren lepahanga ngin sa persang banwa kilat nanti punya dan bentalang bat kene kajing angno jong pi kesno Minta pan ini pe kajing long jaman kasim benenga shalong kajing shit kalong 8.9 degree Celsius ba kajing kriat kalong khat 8.9 degree Celsius kajing skam gau hau kalong sau pun rio na kashi spa men step pan rio pulai na kashi spa janmiet kasun beneng galak benrang hanong ba shalong bat haki jaka ba markap bat ka Shobet boy so bukut jong thuk kubor pe biang sai sien ni kimat ba kong san On pendem tudong ke sarkar khmat ki jingdawa bom shongnya ong ba pol halor ke jingi shrut sepang ka tamasa cherry blossom Yo ka district session court jong ka West Giant Hills district ki jingtai ka thamai hakli tirshi
Penyap biak ke tanak cipai sunyi ki pak nong pet kai hapung umyam dak kejek penher ki ding sunya pom haki rukom beper. But sedang kejengnya kopnya kali ahor 4x4 off-road challenge kebesan ha natural Khasi Park hari point. Ti perlok dah gitu kubor lapoi syuk bekut jang tu kubor jeng mata kajan bid tu miri syam biang berpilih syai kesini kublai pi baro.